Nga ai khublei phi baroh ki paralok kiba ju don ryngkat barabor barabor bad ka NB Channel. Ka shnong Bah Mushuid. Te ha kane ka por nga don ha kane ka shnong Dewiong, ha kaba ngi don bad i kong iba thung ïa kine ki shriew. Te khyndiat khyndiat kaba na ka liang jong ngi kwah ban pyntip sha phi, ban pyni ha phi ba pyntip kein ïa ki katto katne tylli ki jait shriew kaba i kong i thung. Te kong, ha kane ka por nga kwah ban pyni ïa phi ba kane ka dei ka shriew aïu kong? Ka dei u dasa, ka dei ka dei u dasa mo ba ki ong. Te kane pat kong ki khot ka. Oh, kane pat ka dei u dasa mo. Te kane pat kong ka jait ka phi ong ka. Kane ki ong riew shyiong mo. Te phi lah ban lyngngoh ba ki ong riew shyiong, ngi khot ngi long ka pynlong kot mo, ka dei ka shriew shyiong mo, ki lah ban ong riew shyiong mo. Riew ïong. Ine pat phi ong kumno kong iba kham rit? Oh, ine pat i dei riew phangum. Lehse i long ba phylla lada phi i namar bun ba ha ïoh hat ngim da kham ïohi kine ki jait shriew. Kine dei riew phangum mo, kaba ki briew ha kane ka thaiñ Khatar Shnong mo, khamtam eh ha shnong Dewiong. I kong haduh kine ki sngi i dang rep ïa kane ka shriew phangum. To, kane pat kong, ki ong ka shriew aïu kane pat? Oh, kane pat ka dei ka riew pdah lieh mo. Peit. Phi lah ban pynïapher, kane ka dei ka riew pdah saw. Hynrei kane pat ka dei ka riew pdah lieh mo. To. Kane pat kong ba kham heh, phi ong ka shriew aïu kane ba kham heh? Riew kar. Kane ki ong ka riew kar. Teng teng don kiba ong ruh ka, kaei to kong? Oh, riew maphu. Mo, ïa kane barabor kaba bang bha ba ngin shet jhul shet jingtah. Oh, phin ïoh lei bad doh khnai lei te. Mo. Te ine pat kong ïa kumno? Riew jingkhan mo. Mo, riew jingkhan balei phi ong ki tip riew jingkhan? Namar balei ba ka long pyllun dei. Te ine ong ba kane dei ka riew jingkhan. Te sa ine wei pat kong ïa ong kumno? Riew umni. Riew umni. Kane ka dei ka shriew umni kaba bang bha ba phin leit sha mo ban phon. Te kane ka jait shriew kaba bun bha. Kiba bun ki kham pynmih ki jaka ba thaiñ shaneng. Te nga ngeit tharai baroh bor phi la ïoh ban mad ïa ine riew umni. Te hangne i don kano jait ngan ong ine? Wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra. Hangne i don phra jait ki shriew kaba i kong. Ki khot kumno kong ïa phi? Eh? Te ka ki khot kumno ïa phi kong? Te ngi ai khublei ïa ine i kong ba don ryngkat bad ngi ha kane ka por kaba, wat la ka long ka por kaba lyngkot mo, hynrei i la lah ban batai ïa ngi ïa ka kyrteng jong ki jait shriew kaba ngi donkam ban tip ïa kine ki mar rep mo kaba ngi ha ka ri Khasi jong ngi ki thung ki pynmih. Namar ba nga lah ban ong ha phi ba kine ki dei ki jait jingbam kaba ha ki por ba mynshuwa, por ba kim pat don kita ki khaw mo, kim pat long pahuh, ki briew ha kane ka thaiñ bad ha kine ki jaka ki im ha ka rep ka riang, ki trei shitom, ki thung ïa kine ki jingthung jingtep ban ïoh ïa ka bam ka dih. Dei lang ba kine kaba ha ki por lyiur kaba kim don ki soh, kim pat mih ki soh, kim pat mih kiwei kiwei ki jait jingbam, ki bam da kane namar ba kam pun ki buh ha ki aïom lyiur ne por tlang ruh ki lah ban bam tyngkai. Te nga ngeit skhem ha kawei pat ka sien nang lah shuh shuh ban nang lum jingtip kham bun ïa ka jait shriew kaba ki briew ha kane ka thaiñ jong ngi ki thung. Te tang ine i kyntien, ngi ai khublei phi baroh, khublei shibun.